Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kinong song shnong kalapangap kibla kamilanti bada ka jingwan pahara ki pulit special force 10 bala pha da ka sarkar jilla kinyo ban sedang late rap late riang menta ka sngi ka khat south ri jemang arja arpun riu pen ban kila sha khang hagi karbi kumbalong na gijing pentip urang ba shnong kalapangap uba dealing do ulaong bagi bor penyai district ka West Giant Hills kidang ekran bagi bor pulit bat bor district ka West Karbi Anglong bandan jinges ngothu ah bareng ki bor pulit na baro arliang Kuman chikado baginong lapangap hakhat lai tarik jemang arja arpun rio haringkat kiseng bhalang na West Giant Hills kilawantur sa secretariat bandawa jingyada na kasorkar kabalapha dakitegi board pulit SF10 hakajingye kren ba urang ba ashnong uloong bawalla na kalyang USP na lord ki additional DC u BDO lembar kisipay kila poy sikatay kishnong bansinra ni kinong rep Henry hadian ba kila poy hagajaka rep ki karbi kila partashnong banpinthut iki Uloong mana kalyang USP ulah hiar sikarbi manekren halor kani kamat pada hadok menta kadang yai beteng ha kabagi nong rep ru kimpat yo setia ban rep. Oh ini do mana step na kalyang USP additional DC baru BDO jong ka thanas ken lembat ki sipai klai awan ken genesis nong jongi. Pat kiliya ong hero ye nong rep jongi bakini leg rep. Ngala pha ye nong rep bakini leg rep pat andala ya poi nong rep hangtei Tune karbi pat upertas nong ban lek penthut kan yegi norem. Tehadin nang ta nagalyang USP ulai cek ka temporary kam jong ka Assam. Tehadu menta kidang yakran seteng tibraki yakran ayu hante. Tambah hadu menta rugi nong rep jingi tempat yo rep. Amatu menta 4 yo rep rugi nong rep jingi. Tehadu ka iki ban lek rep menem step pandagi apoi pat cek ki jakarep. Tu polis Assam uong ba Naya rep la da tiya rep hame yo la se ka don ga jing saw ka na marbo to pat karbi ulu yami an to ta am nagaleng jong kini pilut da USP gile yele chate se kam jong pele sam kini ekran hadu mentam pat da ekran ta tip tolong kumno tambagi nong rep kin yo rep hadu mentaro Uba day bor mi uloong ru managalyang ki pulit ka Assam kilakin tui ki nong rep bekim day ban peteng ye ka kam na makala banwan ra ye ka jing ben saw Nalor ka tao lo angru baka jingkular ka sarkar kam poi shinu. Nalor ka tao lo angru baka jingkular ka sarkar kam poi shinu ru lara ka day tang na ka board district. Namar baki karbi kim tre banekren Henry day na ka sarkar hi ka bahab banle ay. Nagaling jong ni yo iba ka kam poi ra shinu lo lara day tang ki board district namar ni yo iba ha oi nagaling ka board district ki sa sitom kadai haging dai bat kare kam jong ya nei ga jing yo i jing i kum kinong song song bala dai tang da district administration da mat kam la tan dai na maru ne karbi ngai ta tre ra ban ya sup ban nei to bala dai ba ka government hi kam la to kumot da tang da bo district kam la ra kam kolong kum nei kat kum ga jing snga tho jong an dai ha na do ko to santarik ki pan ya ka jing pentip ke basai kedar kan hari jing yadai bat ketu jing yap jong to orival timung tena kalyang jong SP ula lep ai yaki da jing tho lambat ke press release da basai kan tanda la dep ai hangta ki ya ong pat ba ketu chaka ke bayap jong orival namar ba hakat ha jing tho u SP pun pa ba kedai ke jing yap jong ha langkha ke ba jong kinong la pangam tegi ong pat menta ba omdei raban ai kateng ia ketu kejaka la pangap lamar begadang dei kejaka jong karbi yang tu tengi ngeleng jong ngi da la da ai da kejaka jo da ka keting jaka jong karbi yang tu tengi ngeleng jong ngi te hadu namar ketu kejing ya kejia ketu ke por om dei ba legi ya sho ya dat unong song la pangap saka saying sesam la ne sepo snong jong tu karbi kejing yap jong tu karbi jap halang kharap jong ngi nong song la pangap Tena kata kadang ngiru nagalang kesnong ngai ta kin ai ba kajing yap jong u kadai hapo karbi kajing yap jong te ubre u yap be galang khak ba jong nong song la pangap lamar ginong song la pangap ko pori ot ba kim lei re snong jong karbi kim lei re ban tukulare ke sepo snong jong ki hendai mati ke bawan sa mawan penthut ye ginong rep jong ni hak jaka rep jong ginong song kami mentahi sekete lum penthos te gi don ki pat karbi katu nei Iya mi bun hi
nakaliang SP jong inang ne relate keren setei tapa nakaliang jong asampan ngam tip kia wan bat no. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya